ka Pyrthei TV. Nakimat kipala sot nagi Khubor bat ki Jylla ngini phai shwa shakimat na Kylleng ke Jylla. Hak baidai bat ke Jylla peniap arngut ki bar Jylla ha ichamati ki pulit kila kempiang saya weud khot jong ka khasi students union. Yau samla bala syak kem ubadai uwei nagi nongelam jong ka KSU Sengkme ubapet ya ka South Khasi Hills district menta ki pulit kila rakno sya sadar police station. Kat kum ka jing sakhi la yo iru ya ki khot jong ka KSU ki bala lei ban jingo nrei kim sim la yo lat namar ba ki pulit ki la khang ya ka khrdop ban rong sha thanat ka dor bar snong madan kensau mu kendeng West Giant Hills district kala pelai pai ba ya ka surging roi la ne ka official theme song jong ka snong ka bala ai kerteng teli deilang ulai chaprang ya ka bala pelai dau ba Ludwig Lamin uzahab ka tanat PWD. Ya kini ke surging roi la thaw bat penwandor dau ba yo lut F Jylla bat lar roi da ka kenhun ka bakentop ya u kupar shadap ito bha sumer Balisha Malim, Kwalpina Senna, Fabiola Jylla, Maria Magdalene Jylla, Saka Chimpa, Sandra Chimpa, Richanmi Sengkon, Mickey John Sayo, Bat Mac Andy Susyang. Kumbal lai pongut ki samla na Kylleng gerilom jaintia kila peninam ya ki riam ki bet ya tho bagila su penwandor hi ha ka program ka bala pelong da commitment to do community social welfare association. Haga jok por la pun ko buram ru ya gini kisamla ki bala pendep ya ke Jylla hikai pentebet ka bala lai benai kenti ya gini ki riam metho kini ki designer kila yolat ban pen i haga rensan ka bala tip kum ka bridal bliss spectacular fashion show and exhibition ka bala pelong ha district library jowai haga arpun ru tarik Ïaïong arajar arpsau. Kita khot jong ka Green Tech Foundation bala lamkmat dau chairman uba H ban siudor nonglang kila her jurip syaka wa duit ha ka snong nongrimba laim kra kabala tip kerteng kum ka wa thang sniang hadien baka foundation kala yo jing ujor nagi nongsong snong ba wei riu shimet ula siang da ka dobilat halor ka wa duit ban penhe ya ka jaka peniang kali ka ba penia so bat ka phalau yin. Uba nonglang ulai tu baga seng kala persyang ban wat jingtip na kitna terekam jong sorkar nrei layo jingtip baga ni ke jingtei kam dei satya ka project jong ka smart city. Shisngi hadien basya kawang petrol bom ka Ïaïong jong sembut menteri rangba uba snia bahalang dhar ki nong yalam bat ki nong shong snong ka nartiang constituency kila penrem jur ya ka ni ka kam pentrim. Uba mutshwa thaba rangba snong jong sok pho ka baha phapo ka one nartiang constituency ula penrem jur ya ki runar ki bala thambor ya ka Ïaïong u MLA jong ki hanong mensong palat lailak metric ton naka khat saulak metric ton jong doyong bala dep thau 4 lak ban di lilam ha ka Jylla Meghalaya. Ya kani la pentip ha sing tho ding ka arpun ru tarik Ïaïong arajar arpsau dau justice BP kakate ubakli ya ka single member committee bala thung da ka Ïaïong bishar jong ka Meghalaya High Court. U justice katake ula pensyai ba palat khat saulak metric ton udoyong la dep ban tho bat ban sim jingkhen nrei hado laifu arlak metric ton kumbala ai juba hakmat ka Ïaïong bishar Supreme Court. Hadin baka Ïaïong sa jong sembut menteri rangba ka Jylla kala syak kawang petrol bomb u superintendent of police ka East Khasi Hills district u Rituraj Ravi ula pentip baka tanat pulit kala pen klan ya ki bor pahara ha Ïaïong sa jong Konrad K Sangma uba Preston Tensong bat QA de ki menteri sarkar. Uba snia bahalang dhar ula ujor daga ejahar halor kini ke Jylla bat ka jing tokit kadang ya syakmat ban yo kem ya ki runar ki bala le ya kini ke kam ke batrim bat pensir mentapat dong ini khmi ya ki mat Khubor na Kylleng kari ki pulit ka Rajasthan ki lapha bon ki pulit pahara hadien ba wei na ki nong yalam niam muslim ula syak peniap hapo ka mosque ha Ajmer. Ki pulit kila yo jingtip ya kani ke Jylla ha kapor lai steng men step bat kila pentip pa kidon laingut ki runar ki bale ya kani ka kam nrei kila tap ya dur khmat jongki
Unong yalam niam ubala syak peniap udai ubala tip kerteng kum Muhammad Mahir ubasyong basa ha Muhammadi Medina Masjid kebadan ha Kancan Nagar. Arngut ki pulit jangga Central Reserve Police Force bakentop yau Sub Inspector kila kelon yap bat arngut bat kila mensau namar ke jing hiartma ki runar ha ka ketem ki CRPF kabadon ha Bishnupur District jangga Jylla Manipur. Kumba laispa sanpongut ki briu ki basyong basa ha Ramban District jangga Jammu and Kashmir kila kela klem yeng klem sem hadien baki yeng ki sem jongki kila ngam syapok hendo. Ki haban mi no na ki jaka sa jongki namar baka hendo kala ang bat kam sngan syu bagin dang sa hangta. Khubor sarkar kila penbiang ya ki yeng share dara bagin yo sa shipor arpor bat la penbiang ru ya ki wei pat ki jing don kam jongki. Ki nong shong shnong ha ki katto ka nitali ki shnong ki pahab hapo ka Silchar Lok Sabha constituency kim tre banai tap vote namar ka jing bitar jongki ya sarkar halor ki babon ki daw. Ki sautali ki shnong ki bom tre tap vote ki kentop ya ka Rangi Khari ka Sonai Durga Nagar Tea Garden bat ka East Dayapur. Kila berngemru ba on me shim benta ha ka jing tap vote sya ka election assembly lada ka sarkar kamla ban penbiang ye jing don kam jongki kawai na jing don kam jongki ka dei ka kila penbena bakin pelong jing ye ki ha ka riu tarik ujemang da ka ba pakhang surap kadba ka jing tap vote kadang yat ki pai bhor kila tur bat thambor ya kawai ka polling station ka badon ha ka shnong idigi natha ha karnataka ki pai bhor kila thang ya ka EVM kadao jong jing sha thambor ka polling station ka dei namar ba kala mi ka huri hura hapdeng ki nang tap vote ha ka ba ki don ki nong tap vote ki bala sha khanglat ha ka wei pat ka kanhon ki nong khai han Nagaland ki la panna bakin khanglut ya ki kam ki jam jong ki ban persya ya ka jing sha dawa pisa jubor ha ki leno ka Dimapur Chamber of Commerce and Industry kala sedang ya ka jing ya ki nado ka sngi thodim ka kanhon kinong khai kala penbena bakan penlong ya kani ka jing ki klem sange bat klem dabu por setia lano kan penkut ha kani ka jing ki jongki kila khanglut ya ki dukan ki kudam tad hado bakin da yo ya ka jing pentikna na ka sarkar bakan nom dan syu ka jing dawa pisa jubor dong ini pet mentapat ya ki mat Khubor na Kylleng ka Pyrthei Sautali ki shlem penmi boarding ki badan ha Ukraine ki la julor na gadaw ka jing ther bom ka Russia ha ka miet sngi thodim ka Russia ka la ther hado laipu artali ki namding sha Ukraine nrei ka Ukraine kala yo pan penbethai no ha shiteng sun ya arpu waitali ki namding kila don bon ngut ki breu ke balaman saw ha kani ki jingja ka Ukraine gadang persyang ban maramot khnang bakanom khta ya ka jing penmi boarding Kila sapriang ki Khubor baka Houthi kabana Yemen kala kham jai jai bat kam hiart masuk ya ki jahaj Red Sea. Nrei hadin balami kani ka Khubor unong yalam ka Houthi ulaong baka dei ka Khubor ka Bushutok. Ula kam bahaduk mentaru ka Houthi kadang yai beteng ban hiart ma ya ki jahaj Red Sea. Ula berngemru banang ni syakmat ka Houthi kan penjuri ya ka jing hiart ma saha Indian Ocean. Ula pentip banado baka Israel ka hiartma Gaza hadu menta ka Houthi ka hiartma palat spatali ki jahaj jong ka US bat jong ka bilat ki badon jingedei bat ka Israel ka Israel kalabo kendon balada ka Hamas ka pelat no life langut ki brio ki bakala rabor ka Israel kanom hiartma syu harafa nrei lada kam pelat kan yaj baik syakmat ban kendang napang ya ki Hamas harafa ka Israel kala ong baki life langut ki dei ki brio ki bala no akarta ki kentai bat ki brio ki badan jing stem ka Israel kala pen benaya kani shwa bakan lech ka jing yakran ye pen bet kapan long ha Egypt kat baka Hamas pat ka yeng bet ha kanong rem bakan pelat ye ki pasyara bor tang lada ka Israel ka penkut no ye ka tma ha Gaza bat baki sipai Israel ki dei ban mi shi sendan na Gaza ka Russia kala IT no sha Ukraine ya ki shispa saupotli ki met yap jong shipai Ukraine ki balayap ha ka jinge khun thma bat ka Russia lalaban penpoi sha Ukraine ya ki met yap lengba ka jingshim khia jong ka International Committee of Red Cross ka Ukraine kadang lum ya ki kerteng jong kini ki met yap shwaban IT sha ki bahayeng asam jong ki
Wat la kathma pedang ke Russia bat ke Ukraine kadang ya chai nrei baro arliang ki buram markeliang daga ba IT no yakimet yap jong ki sipai syakari jong ki. U Secretary of State jong United States of America u Anthony Blinken ula kentu ya ka China baka dei ban Kremlin ya ka North Korea bakan long jai bat kam dei ban pen ibor than e. Kalap hak tien ru balada ka North Korea ka don kanu ke jingwit ka dei ban wan syaka me jong ka jing kren ban ya penbet. Ula hak tien ru ya ka Iran leng baka China bakam dei ban nang aiding shushu ya ka jing ya kan at ha Middle East namar ba ka jing aiding jong ka kan kta ya ka syongsuk syongsai. Kitu gilong kimat Khubor.